Ha kane ka jaka kaba mynta, khamtam kito ki nongïalam jong ka lum. Sah ka nam. Em ka kyrteng sah ka nam. No retreat. No retreat. No retreat. We want. We want. We want. We want. Mynta ka sngi ka 6 tarik Nailur 2021, ka sur ki nong Mawlai ki la pynlong ka jingpyndem tari kaba la sdang na Mawlai Pom ban ïaid rally bad pynkut ha Mawlai Stand Bus. Ïa kane ka jingpyndem tari la sdang nyngkong na ka ïing ka sem jong Bah Shie, nangta ki nongïalam bad hadien nangta sa bud u paidbah. Ha kane la shim bynta da kiba bun ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen, ki khynnah ban pyni ba ka daw ban pynrem jur ïa ki pulit ka Meghalaya ba ki tieng ïa ka tari. Ba wat u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert u la wan ban shim bynta ban pyndem tari, bad ha kajuh ka por ka sur ki nong Mawlai ki la thang ïa ka show cause notice ba phah tang ïa ki hynriew ngut ki nongïalam. Ka sur ki nong Mawlai ki la rai ban ïalum lang da ka jingïakhih da ka Bri u Hynñiewtrep lada ka sorkar kam sngap ïa ka jingdawa ïa ka hok jong ka ïing ka sem jong Bah Shie. Na ka bynta ba ngin pyndem ïa kine ki tari kiba ka sur ki nong Mawlai ka la pynbeit ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad ruh na ka bynta ka jingthang ïa kine ki show cause notice kiba na ka liang jong i DC, ïa kaba nga ngeit skhem ba dei ka jingphah jong ki heh sorkar, ka jing pressure ka jong ki ïa i ban phah da ka show cause notice sha ki nongïalam jong ka sur ki nong Mawlai. 11 tylli ki kynhun ki don, 12 tylli bad rangbah shnong jong ka shnong Bhutmuri. Hynrei tang hynriew tylli la phah sha kita ki nongïalam jong ka sur ki nong Mawlai. Te kam pher kata ka jingphah, hynrei ngi ai khublei namar ba ka sorkar jylla lyngba i DC ki kyiuh ïa ka sur ki nong Mawlai. Ka daw ba kaba pynlong ïa ka sorkar lyngba i DC ban phah ïa kane ka show cause notice dei halor kane ka nongrim kaba ngi ïeng ïaleh haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kat haduh ki sngi ki ban sa wan ruh kumjuh. Ngin dang ïeng ïaleh namar na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kaei kaba jia ha ka 13 tarik haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngin dang ïeng ïaleh. Kane ka dei kaei kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngi hap ban ïa mih shakhmat na ka bynta kane ka jingïaleh ka jong ngi namar ba ngi pyrkhat ba kane ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ruh na ka bynta ki pateng ki ban nang wan ha ki sngi ki por ki ban sa wan. Lada ka shnong Mawlai ka ïaishah jem, ka jaitbynriew baroh kawei kan jem rngiew. Namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, sngewbha ïashah lang bad ngi na ka bynta kane ka jingïaleh. Tang kane kawei ka khubor ngan ong ïa phi ki paidbah nong Mawlai, lada ngim ïeng tylli ha kane ka por, lano pat ngin ïeng? Ka ri Khasi baroh kawei, ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei ki la ïoh mynsiem na kane ka jingïaid lynti kaba ngi ïeng ïaleh na ka bynta ka justice, na ka bynta i Bah, i Late Cheristerfield Thangkhiew. Hynrei ngi hap ong ïa phi kumba nga la ong mynne, ngi hap ban pyrkhat ïa ka pateng. Kaei kaban jia lada ngi shu ïashah jem kumne ïa ki pateng ki ban wan, ki nongïalam kiba pher bapher, lane ïa kita ki doh ki snam jong ngi kiba kloi ban kit ban bah ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kine ki dei kiei kiei kiba ngim lah ban pdiang ba na ka liang ka office jong i Deputy Commissioner i hap ban phah da kane ka show cause notice. Tang ba ngi ïeng rangbah namar ba ngi khlem pynïap briew ma ngi. Ngi khlem pynkheiñ aiñ ma ngi. Ki la phah ïa kine ki show cause notice ïa ngi hana ba ngi pynkheiñ kyndon ka protocol lane ka SOP jong kane ka COVID Act. Kaei pat ka jingleh jong ka sorkar haba ki wan ban thombor ban siat ïap noh i Bah Shri Sarkhilang Thangkhiew? Hato ki la pyndep ne em ïa ka SOP? Hato ki la pyndep ne em ïa ki protocol kiba ka government ka kwah na ka bynta jong ki, kumba ki kwah lang ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, katkum ka show cause kaba ki la leh ha kine ki sngi por ba la leit? Ki ïohi tang ïa ka sur ki nong Mawlai, ki tieng ïa ka sur ki nong Mawlai, hynrei ki klet pat ïa ka jingpynïap klep ka jong phi, oi, ka jong phi ko DC, ko sorkar, ïa ka jingleh lai, ka jingïaid laitlan ka jong phi, phi leh katba mon, phin wan ban thombor ïa ka mynsiem briew kaba hapdeng ka jingthiah pang, phi wan ban thombor khlem da bud ïa ki protocol jong ka sorkar. Ma phi hi ba pynmih aiñ, ma phi hi ba pynkheiñ aiñ. Te namar kata ka daw, kane ka dei ka jingsneng ïa kane ka sorkar MDA ba ka dei ban sngewthuh ba nangne shakhmat ngin nang ïa ïaleh, nangne shakhmat ka ding kan pur, kan klang ha baroh kawei ka Ri Khasi Jaiñtia. Namar ki paidbah kim kwah ban shah teh mraw kum ha kine ki nongsynshar kiba wan ban thombor ïa u paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia. La ong ba ha ka synshar paidbah jong ka ri India, it is a government of the people, by the people and for the people. Haei kata ka don na ka bynta ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi? Na ka bynta ka jong ki, ki heh ki haiñ, ki leh kat kat ba ki mon ma ki. Hynrei na ka bynta ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia, bun sien ki shait shah thombor beit na ka por sha ka por. Bun sien ki shait shah tynjuh beit na ka por sha ka por. Namar ba ki i ba ka jaitbynriew jong ngi ki dei kiba jem mynsiem. Ha kane ka por kaba mynta ngin ym ailad shuh, namar ngi la pyrkhat bha, ka lada ngi shah jem mynta ka kynti, ngi la thikna ba ka jaitbynriew jong ngi, ka Bri Hynñiewtrep, ka la jem rngiew syndon ha ki sngi ki por kiba dang wan. Kaei kaban jia ïa ki hep kiba dang rit, kiban shong lui lui ha ïing, ki bym tip ei ei ïa kane ka jingjia. Hynrei ha ka por kiban nang wan, kum kine ki nongsynshar ki dei ban ïoh ïa ka jingsneng ba ha ki election kiban wan, kum kine ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei ki la dei ban ai jingsneng ba ki dei ban ïoh noh da ki nongsynshar kiba khuid kiba suba, kiba tip ïa ka jingeh jong paidbah. Ki paidbah jong ka Ri Khasi, to sngewbha ai ka jingkyrshan ïa kane ka sur jong ki nong Mawlai. Namar ba ka snam ka ud ha ngi, ka snam ka ud lang ha phi. Phi ïa mih khrui lang kumne, namar phi sngewthuh shai ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew lyngba kine ki jingjia. 13 tarik ka la mih ka sur ki nong Mawlai. 13 tarik kane ka continue haduh kine ki khyllipmat mynta. Kan nang ïai continue ha ki sngi ka por kiban nang wan. Kane ka dei ka jubab kaba ngi la dep ai sha ka sorkar ba ngi khlem pyndem na ka bynta kane ka show cause notice kaba phi la ai sha ngi, namar ngim shym pynïap briew ma ngi. Hynrei ngi ïai don ryngkat bad ki paidbah namar ngi sngewthuh ïa ka jingeh. Hynrei ka dei na bynta ka daw ba kaba ki pulit jong ka police department ki la wan hangne ha Mawlai ban shim ïa ka mynsiem ba kordor jong i Bah Shey. Ka jingwan jong ki kam dei shuh mynta tang ka sien kaba nyngkong ba ngin ong. Ka la jia naduh ki snem 99, 2000 mynshuwa ba kin wan rung, kin wan kynjat ïa ki ïing jong ngi. Mynta ka dei ka last ba phin wan hangne ha Mawlai bad kam dei shuh ka sien kaba nang poi biang ba phin ong ba phin wan rung kulmar ha ka shnong Mawlai. Da tip ko sorkar, ko police department ba ka shnong Mawlai lyngba jong ngi kum ka jingsdang jong ki seng bhalang bapher bapher ngi la ïatylli kawei, khamtam u paid ka Bri Hynñiewtrep hi baroh khoit. Ngi kmen bad ngi sngewhun ka mynsiem jrut ïa kaei kaba i Bah Shey i la ai mynsiem, i la bsut mynsiem ha ngi man kiwei pa kiwei nongïalam jong ka seng bapher bapher ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi. Bad nga sngew ruh ban ong ba wat la ka don kata kumba ngi la ïoh kaba nga sa kren kham shaphang kata ka COVID protocol. Nga kmen ban ong ba ha Mawlai ym don COVID. Ha Mawlai haduh kat mynta ka sngi, naduh ka sngi ba pyndep don burom i Bah Shey, katto paidbah ngi ïaid kum kata ka protocol kaba 10 sngi ba kin shong khleh self isolate kumba ki ong kata ka na ka health department. Nga khlem ïohi ban don haduh mynta. Baroh ïa shait ïa khlaiñ kumjuh. Namar kaba nyngkong ngi kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad, kata dei kawei. Nga sngew ban pynsngew sha ka sorkar ba ka jingpynteng, ka jingpynsmit ka jong phi lehse phi mut tharai ngi dei ki khyllung khynnah seh. Ngi kum ka sur u nong Mawlai ha kajuh ka por kum uwei na ki dkhot ba la shah ai lang ïa kata ka show cause notice kaba nga ong ka love letter kaba nga ïoh napoh DC. Kata ka shithi lehse ka wan ba kin khot ïeit ïa ngi, lehse. pynjem noh. Hynrei nga ong shi kyntien ïa phi, wat khroh wat kjor ïa ngi, ba lada poi haduh pud phin bom phin sympat. La ka long haduh phin siat, la ka long haduh ba phin da thep along ïa ngi, ngi long kiba la kloi ba ngi la rai rangbah naduh kane ka meeting ba la dep. Para nongïalam, para ka sur nong Mawlai. Kynmaw bha ka sorkar, kane phi la sdang, ma ngi ngin pynkut. Kynmaw bha ka jingsurrender tari mynta ka sngi. Kam dei ba ngi ong ngi pynkut hangne. Hynrei phin sa ïa nang ïohsngew shuh shuh ïa ki jingïathih kiba nang kham tyngeh tyngeh nangne shakhmat. Namar la ngi la ïaid ha kita kiba ngi ong ki peaceful agitation. Hynrei phi wan ban pyntieng ko tympan ïa ngi. Ngim dei shuh ngi ki khyllung khynnah ha ki snem 99, 2000 mynshuwa. Ngi la ïaid mynta, ngi la nang, ngi la stad. Ym dei tang ma phi ba bat ïa ka aiñ, ba tip ïa ka aiñ, ngi ruh ngi tip ïa ka aiñ. Ka pyrthei Google mynta, shu Google shiphang la lap. Ki aiñ bapher bapher phi la lap. Kata ka dei kawei phi ban sngewthuh shai ko sorkar. Wat leh, wat kheiñ khyllung khynnah ïa kane ka issue kaba ngi ïaid mynta. Wat ong ma phi don them pjah. Ïoh phi ong kata, haduh nga da lyngngoh, ngi don 11 tylli ki seng bapher bapher hapoh ka sur nong Mawlai. Ka show cause notice ka poi tang hynriew tylli. Phi mut ban plan ban leh da ka divide and rule policy. Wat hikai ïa ngi. Kynmaw bha, la phi ai tang hynriew ngut na ngi. Kynmaw bha, baroh tylli ki seng, baroh katto tylli ki seng ryngkat ki nongmah shnong pher pher, ngi don ka jingïatylli haduh ka mynta ba ngi la ong ba lada ba hap ban rung sha jail ngin rung lang. Kumjuh kumba la kren da i samla Marbud, da i rangbah Marbud mynne. La ngi hap ban leit, phi kwah ban ai ta ka show cause notice. Ai lang shawei pa wei dkhot jong ka jaitbynriew. Kumba don ka jingkyrkhu na mynta ka daw ba jong ka jingshah siat ïap ka jong i Bah Shi. Ngan ai jingkren. Ngan shu batai ïa phi ha kaba ïadei bad ka show cause notice kaba ïoh na ka Madam DC. Ha nga ka show cause notice kaba don jingmut. Da pyrkhat bha. Ka jingïakhih jong ka sur ki nong Mawlai, ym tang kine ki 11 kynhun kiba don. Man la uwei pa uwei uba don ka jingkitkhlieh na bynta ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew, ngi don bynta lang ha kaba pynïaid ïa kane ka jingjia shah pynïap klep jong Bah Sherish. Ka dei ne kam dei? Ngan ai na ba sdang ha ka 13 tarik u bnai August. Ha ka por 3 baje mynstep dang synñia, dang dum, dang tieng ban mih lynñieng. Ha kane ka pyrthei shah kyndang shah luti mynta. Ka sorkar ka wan ka wang petrol bomb ha ka Tonmasar. Da kaba pynïap ïa u Bah Sherish Tyrfil Thangkhiew. Ka la ai petrol bomb ha ka shnong Mawlai ka jong ngi. Mynta ka ding ka la pur ha baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia. Hap ban pyrkhat bha ka sorkar, kane ka ding kan sa klang. Kan sa klang kane ka ding. Ngi te ngim dei ki nongpynlip ding mo. Ngi te ngim dei ki nongpynlip ding. Ngim nang ban pynlip ding. Kita kiba wan thang, kiba wan kawang petrol bomb, ki dei ma ki kiban pynlip. Ha kano ka rukom ba kin pynlip, ki dei ban sngewthuh ïa ka jingstad ka jong ki. Hangno ka jingstad ka jong ki mynta ka don? Hangno ki don jingstad ma ki? Ngi ki paidbah ngi ong ban dawa ïa ka hok. Hynrei ki nongtuh, ki nongpynïap briew, ki nud ban ai ïa ka hok. Kim tip ka hok hangno ka don. Kim tip ka hok hangno ka don. Ngi ki paidbah ngi tip, hynrei nga ong ngin ïa dawa ïa ka jingshisha. Namar ngi ki paidbah ngi tip ba ha lyndet jong ka jingshisha ka don ka hok. Hynrei ki nongtuh, ki nongpynïap briew kim tip ïa ka hok. Kumno kin ai ka hok haba im im peit peit ki pynïap ïa u briew? Ka intelligence jong ki ruh kaba stad bha. Bun ha kine ki sngi ki ong ba ka intelligence jong ka sorkar ka fail, nga ong em, ki stad. Namar ki tip ba u Bah Shi u don tang marwei bad ki khun, ki wan ban siat ïap ïa u. Kata ka dei ka jingshisha kaba ki im im peit peit ki kwah ban pynïap u briew na ki daw aïu kiba don sha lyndet ngim tip. Kita ki daw kiba ai ka sorkar, lada ngam bakla ka dei ka sorkar hi kaba leh ïa kito kiei kiei tang ban ïoh daw ïa u Bah Shi, ka pynthame ïa ngi paidbah haba shit haba shai. Ka jingpynthei bom ha Khliehriat, ka jingpynthei bom ha Laitumkhrah, mano ba leh? Ka pynartatien ïa ngi mynta. ïa u khlur jong ka jaitbynriew? Kynmaw sorkar, phi pynïap ïa ka doh jong u. Hynrei ka nongrim bad ka mynsiem jong u kan ïai sah ha ngi pateng la pateng. Kata ka dei ka clear message sha ka sorkar. Ïa ka doh phi pynïap, hynrei ïa ka nongrim bad ïa ka mynsiem jong u phin ym lah da lei lei ruh. Ka nongrim jong u u la ïeng ïaleh da ki phew snem na ka bynta ka Bri u Hynñiewtrep. Kane kam dei ka jingïakhih tang ki nong Mawlai. Ka dei jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Tang ba u dei ba shong ba sah Mawlai, ngin sdang napoh Mawlai, ym tang ki 11 ngut, hynrei baroh kiba don ïa ka mynsiem ïeit lynti ngin long ki nongïalam. Balei ka sorkar kam ai show cause notice ha ka 15 tarik, ha ka sngi ba tep ïa u Bah Shie? Lada ka dei ka sorkar ba nud, ai ha ka 15 tarik ïa ka show cause notice ïa ka Bri u Hynñiewtrep. Ai ki MLA ki MDC ki don bynta lang, balei ym nud ban ai? Ka jingai ïa ki hynriew ngut, ka jingai ïa ki hynriew ngut naduh mynne ba ong ka don jingmut. Tylli ngin ïeng, saphriang ngin kyllon. Lada ngi kyllon ha ka jingïaleh, ngi dei ki khun shynrang ka kmie kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ïoh ngi kyllon ha ka jingshah thong. Da kynmaw ïoh ngi kyllon ha ka jingshah thong. Namar hynriew ngut ai show cause notice. Kaba mut aïu? Lada kam don ei ei sha lyndet. Tang kane khyndiat ngan ym kren jrong. Lehse lada ka sorkar kam nang ban pynlip ding, ngin sa nang pur. Ka ding kan sa nang pur, ngin sa mih noh na shnong Mawlai ruh. Ha baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia ngin sa pynlong ki jingïakhih. Ha ka 13 tarik mynstep jong u bnai August. Nga sngew ban ong hangne ki pulit kiba long kita ki nongpyntreikam ïa ka aiñ ki la shim pat ïa ka aiñ ha la jong ka kti. Ïa ngi ki paidbah, ïa ngi ki seng bhalang ki la ong phi wat ju shim ïa ka aiñ ha ka jong ka kti. Hynrei ha ka step jong ka 13 tarik ki la shim ïa ka aiñ ha la jong ka kti bad ki la pynkheiñ ruh. Phim lah ban shu siat ïap ïa u briew ha ka ïing sah ka jong u. Ngi i ba phi dei ban wanrah shuwa sha ka ïing bishar ban ai u ban sait na ka bynta ka jong u. Ngi i ba wat u lehnoh uba shyrkhei u Ajmal Kasab ba la pynïap jan palat 200 ngut. Hynrei haba ki NSG ki ïoh ban kem ïa u, ki khem siat ïap ïa u. Ki ai ka lad ba un ïada ïa lade, ban ïasaid ïa lade ha ka ïing bishar. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam kaba mynta? Namar ka dei ka jingkuman jong ka sorkar halor ki jingdawa ki jong ngi. Ngi i ba shawei shawei ki jaka ki la ïakhih. Phi tip paidbah dei na kaei ka daw ba kiwei kiwei ki jaka ki paidbah ki la ïakhih? Dei namar kim kwah ba kan wan jia biang ha ka ïing ka jong no re ka jong no kumba shah thombor i Bah Che. Da kaba burom ïa ki MLA ki jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba nga pule khamtam ïa ki seng riewlum, nga pule ki manifesto nga ïohi ba katba nga pule nga ïohi ba ka dei halor ba ki kit khia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te balei kein ko MLA phim ïatylli ha kane ka por? Shim ka nuksa na ka sur ki nong Mawlai ba ka jingïatylli ka wan lang hangne ka por ba baroh ki seng bhalang ngi ïadon hangne. Ngi dawa ïa ka hok, ngi kham ïeng ban leh ïa ki kam sniew. Ngi la ïoh hapdeng kane ka jingïaleh ka jong ngi, ngi la ïoh pynban da ka shithi phah kylli na i DC. Ki la pynpoi ïa ka shithi jong nga sha ïing. Te i lok jong nga i la phone, i ong ba ka poi ka shithi. Nga sngew lyngngoh, nga ong kumno ka shithi ka poi? I ong na ka liang ka DC. Nga ong balei? Kren kai i lok i ong ba ïoh shithi phah kylli na i DC. Te hadien nga da la pule, i lok jong nga i ong nai pynphai jubab. Ngam tieng lada phi shong ha ka ïing byndi. Namar naduh ka sngi ba phi smai ban rung hapoh ka seng, phi la shem ka sienjam ba phin rung, ba phin shong hapoh ka ïing byndi. Ngim tieng, ngi long ki shynrang, ngi long kiba shynrang mynsiem. da lei lei ruh ngin ym ailad ba ka sorkar kan theh umpjah ïa ka mynsiem ïaleh ka jong ngi. Te shuwa ba ngan shong, nga kwah ba ngan kren ei ei shaphang ka ïing bishar kaba don burom. U paidbah ki nong Mawlai u dang shaniah ïa ka ïing bishar ba don burom ba phin ai ka jingbishar kaba hok. Hynrei pat ngi dawa ban suspend ïa kine ki pulit, lai ngut ki pulit kiba pynïap em em peit peit ïa i Bah Che. Namar ngim kwah ba ma ki kin don ha ka bor, kin long ka jingpynthut lane ki dieng pynkiang na bynta ka inquiry. Te shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah ba phin nang ai ka jingkyrshan ïa ngi, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa ngi. Ka mynsiem ïaleh ngin dang ïatur. Bad lada ngi shong ngi ha ïing byndi, nga long uba kloi ban shong ha ïing byndi. Phi ki paidbah, phi ki nong, kiwei kiwei pat ki nongïalam na ka sur nong Mawlai, phim dei ban sangeh ïa kane ka jingïakhih tad haduh ba ngin ïoh ka justice na bynta ka ïing ka sem jong i Bah Cheris.